Ka jingpule na ka kita bu Isaya nong itu nupa kalanong ka Henry ukar khod iway hadu pra hakas nem ba ya pusim usaya ngalayo ya utrai ba ushong halor ka khet ba kenjang ka temple ka dab smam da ka shimpiar jungu haning jungu ki yeng ki seraphim uway udan Henry utli ki thapnyang da ki artli utap yala ki khmat Daki way pad artli utap ya kikjat, padaki way pad artli uher. Te ki ya perta way ya way pad kumne, bakhuj ulong utrai ki pan, baro shipper thay kadab da kaburam jong u, ki kerdop ki lakinyu nadu nongrim, haba way uperta ya way pad, Bad katdem kabadab baro shiyin hangta ngala ong sangsot yanga ngala yam naba ngalong ubriu uba jaklia kirmyang shintur bad ngashong bad upad uba jaklia kirmyang shintur dagi khmat jonga ngala yoi ya usim utrai kipan hangta uwaina ki seraphim ula her shanga ubat ha kakti jung uranga ubarhem uba ulakham da kanap na kaduwan ulakin tha da une ya kashintur jonga bad ulaong hakmi apende da une ya kirmyang shintur jongphi kumta phi la line na kapap phila khuin na ka jingtngen Tingala yo sngo ya kasur utrai kabaong yano ngan pha mano bandra khubor na kabinta jungi kumta ngala jabab ngadan manga tupha yanga ktien jong utrai kasam khandai phulai karkhod iway hadu ar bat san utrai usenshar ukup da kajinglong sim Utrai ukum bad upan po da kabor ya ka perthei lapins khem triang kan omki ya ka khet chome laseng nadu hindai kulong nadu bom jukut a try melong ki rai jome ko try ki bom jukut bad ka ying jome ka bakhu chunom la chunom ka gospel kat kum Matthews bukhu klanong ka bashipo kadkhot arphusaw hadu lai phulai usen ran long kham kraw ya unong hikai jongu ushakri long kham kraw ya ukenrat lajong usen ran udei panhon pankilla long kum unong hikai jongu bad ushakri kum ukenrat lajong lada ya ukpa jong kaying lakhot belzebul Kadno lele kin khot ya ki ba haying hasem jong u watsha penting ha ki briu ya ka ba la set an sa pen pau ya ka ba la bu ri en sa sei madan ya ki ba nga ya thu ya phi ha ka badum to kren ha ka ba shai bad ya ka ba phi yo sngo ha ka skor to ya lab na lor ying Wat tiang ya ki to ki ba pen yap ya kamen Henry ki bam la ban pen yap ya kamen sim pen ban to kam ship tiang ya Blei ubala ban pen jot bat men sim ha du job hato kim di ya ki sim ying artli shi pisa Henry wat ka way naki kam do okjat ha kendo klem the mon ukpa jongpi Wat ya kishnu kli jongpi baro lanyo kumta wat khau en kham kor mapi ban ya kisim ying uta ubapla yanga hakmat kibriu ngaru ngan pla ya u hakmat ukpa jonga uba habneng uta pat uban len yanga hakmat kibriu ngaru ngan len ya u hakmat ukpa jonga uba habneng ka gospel jong utrai